kylla nongrwai syndon, une u defender uba kynsai bha bad uba satar bha ha ka por ba u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo ki dang kham samla. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi dei ba dang thymmai sngewbha ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, kumba phi la ïohi bad tip ba u Sergio Ramos uba dei uwei na ki defender lane u rangap bak jong ka Spain bad u rangap bak ka Real Madrid bad kiwei kiwei pat ki club bapher bapher. U Sergio Ramos u dei uwei na kita ki defender uba kynsai bha bad uba satar bha, uba dakaid bha ha ki jingïalehkai, ha kaba u la ïoh pdiang shibun ki red card. Bad mynta haba u la kham heh, na ka liang jong u Sergio Ramos u la pynkyndit shikatdei ïa ki nongkyrshan jong u, ha kaba na u rangap bak uba satar bha, mynta pat u la kylla long kum u nongrwai. Namar ba na ka liang jong u Sergio Ramos u la pynmih ïa kawei ka jingrwai ka jong u napoh ka YouTube channel jong u bad ha kiwei kiwei pat ki platform. Te paralok, lada phi kwah ban peit ïa katei ka video, ngan buh ïa ka link ha ka description. Hay cosas que no te dije, que todavía me duelen. Yo nunca quise irme, tú me pediste que vuele. Yo mataba por ti.